Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uba Emerald Kharlukhi utrai dukan di jersey Hafan Park SRGT Polo balapin kre do mentirang ba kajela nak benta ka World Cup. Ulaong ba ula di bhai ki Lama ba ki jersey ka Argentina namar ki pat ba ki wan thiet bha ha ba ki wan pet football ha ka te chaka. Habagran ba unong san Hima ulaong ba nabaro ki jersey ba ki Lama ki yat bha jong ka Argentina Naduh ka Sdang ka World Cup hadu menta. Ulaong ba kabawan ba ar ka jingla bandi bha ka de jong ka Spain kabalai ka Portugal bat ka Basaw ka England. Ulai kublaya ka sarkar jila ka bala plelat pelinti yaki kum kinong sengkam la jong banyo di hakani ka jaka. Timantang adon hangne ha jakaya penyang kali parking joka banan polo bergi sukumen mentang idon hangne berkine kinong di dukan kibade ki Lama te ngi sukumen badan berni ba menta te ba haini singi chaiwan mo chim news namta kini pajba herangim jui kran bat pi kibun kam ha te ngi kwa ba kran pi menta kai ka jing i jung pi hangne ba phila song kalong kumno ka yeo kumno kai ka Lama ka khamjaj ba ba pidi hangna napdeng boro te kayat ba ka Argentina hi Naduh Sdang ka Hima ti hadu awat ha jo ha kan ka klip maruhi ka Argentina hi ka Baar ka Spain dan ka Balay ka Portugal ka Basaw ka England ta hai kalong ta kalong kumno ka sngobyang ka takyo la kalong kumne hai ka nga ai kublay ka government ma ka bala play kala tinti yang ngiro kumni ma bangin yo ma kam la jong ngi be itri kam la jong ma te lalang mo play lat yang ngi kan kini Lama pion nai kini giwan bin sa bar be hi ha na sa bar tadi hai kamot kai kini Lama kiyat bah shaban Sedang ka jila kai na kumno kini Lama Naduh shwa ka World Cup be kumto tayo artio shwa kumto kila ya an kila poy kumto ki jersey ki pajba wan pet football ki bun ba dikispa ngot dikispa jersey but bar khat ba Lama ba de hakini kisngi ka first round second round third round ka khamya jai ka yaj bahane quarter na semi mentar Naduh Sdang hi ka game ngamong tang ka quarter Naduh Sdang ka World Cup hi baro khat ni di ba hi kan ki Lama bar khat ki pajba khambun am ki bun ki wan ba hi te kade kasin kong ayong bang peni kumnya pan hayang ne kadi kasin ka bening kong do Kek menta ka Argentina bar ka Spain dan point final te baru kata pi bukan no ki Lama kan utili jersey bar haram ta final kan no pinang namta final ding hap kumenta singi bu kumba ars pa tali ki Lama te sa kendiat batam menta singi yang final tela khambun nganyele bat kat bala bade ban ai ka dor ka khambyang ma makhanang ba baro kha hinyi yo lang yo bentalang mendai tang banga nang di nama kipat ba baro kha gini yo lang kantanam kajing ta nomor menta mengi ha semi final kilarano sa kawero kibu sa kawe kantanam kajing ta appeal da bu ar like teli ki jakal kimwan shu hangne kata kalong be kasyong be haki nong thiet ma kinong thiet ma kasyong kaman jong ki be nyimpan bor ngadi kat no itu gi di kat no kam dan jing kan kasyong be haki ka choice di jong ki customer be terima kasih kai menta ka debi step kanu baje P1 bat hadu kanu baje P ngiti giwan bet man ka game ni syong bet kada de ar game ni syong bet de lai game ni syong bet hai ta bet dia ba PPD le P cepet football le hai ngadi footballer hi Philippine football ngale ha so terate hak ni jila kai menta fikirsan no ya Argentina ne ka England bro atli TV Marksar ka ko imlong final part ya no final te habli Argentina hi Kulishibun kedua ba pinangyat bah ka ne ka ta Lisbon